ki kena jong ka NSS unit Bhoi college menta ka singi ka khat prat rik jemang arajar ar pulai kila Pynlong ka Jingiaid ba hasilenter ka surok ba nongpo ban rakhe ka world no tobacco week arajar ar pulai hakani ka Jingiaid ba la shimbentalang ru ki samla pule bat kinong hikai jong ka Bhoi college ban pentip syaki ba halor ka jings new Duma. Hakani ka Jingiaid ba la pen iro ye ki jing tho ha ki plakat balara da kini ki samla pule rengkat ki jing perta ban pen song tho ye ka jing sniu uduma ye ki ba ki bayos ngo. Kena jong kari Bhoi college menta kasing yai rally ban create awareness shipang unit tobacco ban ngimdire ban shim lane ban pendon kam ye unge namar ukta ya ka koi ka khia juni ban kumjur ukos cancer ka bodi ka jingma na kamta juni bat kumjur ngi kwa ban pentip shpi baro ban ba ngi kwa ban Pynlong ya kam Meghalaya free tobacco state.